ngi dap da ka jingsngewkhia haba ngi ïohi ïa kawei na ki dur hapoh ki rynsan media kaba ki ai kyrteng kata ka Nolo app, kaba hangto ka mih ka kyrteng jong ka shnong Mawlai, kaba ong ba ki kynthei kiba don ha kane ka shnong Mawlai ngi lah ban ïoh ïa ki ha ka dor kaba duna kata 15 tyngka. Te kane ka dap ka jingsngewkhia ïa ngi kum ki dkhot jong ka seng kynthei Mawlai Pyllun, kaba kum ki trai shnong ban mih kum kane kaei kaei kaba pynpoh dor ïa ka longrynïeng, ym tang jong ki kynthei, hynrei jong ki longkmie baroh kawei. Namar ba haba ngi peit ngi phai hooid, ngi ïohi ïa kane ka juk kaba mynta, kaba ngi ïohi kaba long ha kine ki sngi, ha kine ki por kiba mynta, ki don ki jingkylla kiba wan, kiba bun bha ha baroh ki khet. Hynrei pat de ban poi kat ha uta u pud ba kita ki kynthei ha Mawlai kin long poh dor ïa lade haduh kane, kane ka dei kaba ngi ngim lah ban pdiang. Namar ba ngi peit ïa ki, khamtam ki longkmie Khasi, ki don ïa la ka jong ka jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti ki jong ki, hooid, ki bylla sngi ban pyndap ïa ka ïing ka sem la jong. Hynrei kiba leh pat ïa kine ki kam ki bym long lane ki kam kiba i sait met ha ka imlang ka sahlang, ki don ïa kata ban pynmih pat da ka kyrteng jong ka shnong hi baroh kawei, kaba ngim sngewïaid bad ngim lah ban pdiang. Te hato na ka liang jong phi, phi la ujor ne em da kano kano ka ejahar pyrshah ïa kane ka nongpyndonkam lane ki nongshna ïa kane ka apps? Haduh mynta te ngim pat leh ei ei, hynrei ngi dang, ngin leh ïa kata, ngin ym ïeh, ngin leh. Namar haba ka aiñ ka don, bad lada ka aiñ ka lah ba kan teh lakam kum ïa kine kiei kiei baroh, nga tharai kan ym poi shaduh pud jong ka ban wanrah ïa ka jingsniew kaba kham jur. Te khyndiat mo halor kata, lymda dei hi ba ka aiñ ka pynkhlaiñ ïa kane em, te ka mut ka suk hi ïa uno uno, khamtam u bar jylla, phi katba un shna kat ïa kane ka app, te phi ka la long kaba pynjah burom haduh katta katta. Hooid, ki don te, ngim lah lait. Ngim lah lait ïa kata kaba ong ka jingdon jong kita ki khynnah dakaid ne ki kynthei dakaid mo. Tang ba hapoh shnong jong ngi hi, kumba shu ong noh, ngi la im, ngi la kha hangne shnong Mawlai jong ngi, ngim pat ju ïohsngew te ban don haduh katne. Te ka mut lah ban don kaei kaei kaba long, ngin kynnoh ïa kiba nabar ba ki poi ruh ngim sngewdang ban kynnoh. Namar na pdeng jong ki ruh ym baroh kita kiba long kumta. Iwei bad arngut kiban long kumta, hynrei pynjah burom pat ïa ka shnong Mawlai kein.